Ka jingthmu jong ki bor sorkar ban buh ïa ka kem shipai BSF ha Ri Bhoi Sepngi, kaba hap hapoh ka jaka jong ki san tylli ki shnong kiba kynthup ïa ka shnong Umsohbar, ka shnong Mawskeilum, ka shnong Mawskeithem, ka shnong Umkynsir, bad ka shnong Umïong, ka la pynlong ïa ki nongïalam shnong kynthup ruh ïa kawei ka seng bhalang, ka seng Hynñiewtrep Youth Council Ri Bhoi Sepngi, ban pyrshah halor kane ka jingthmu ban buh ïa katei ka kem shipai halor ka nongrim kaba ki paidbah jong ka jylla ki ju mad ïa ki jingeh kiba la ju jia ha kylleng ki jaka haba buh ïa kitei ki kem shipai hapdeng ki jaka shnong. Na ka liang jong ki nongïalam jong kitei ki shnong, kynthup ïa ki nongïalam ka seng, ki la ong ba kan bha shibun ïa ka sorkar ban leit buh ïa kane ka kem shipai ha ki jaka kaba ki paidbah ka jylla ki mad ïa ki jingeh ha kaba ïadei bad ka jingïakajia khappud. Shuh shuh ki la ong ruh ba kan bha shibun ban kyntiew ïa ka pathar khmah police outpost sha ka police station, ba kan nang lah shuh shuh ban peit bha ïa ka shongsuk shongsaiñ jong ka thaiñ. Namar kat haduh mynta hi ki paidbah ki dang don hapdeng ka jingshongsuk shongsaiñ. Ki dkhot jong ka seng ha ryngkat ka jingïasynrap lang jong ki nongïalam ka thaiñ Ri Bhoi Sepngi, ki la pynlong ruh ïa ka jingïakynduh lang ha ka 14 tarik u bnai April 2021, ban pynpaw ïa ka jingpyrshah bad kyntu ïa baroh ban pyni ïa ka jingtylli ba ka thaiñ ka pyrshah ïa kane ka jingthmu ban buh ïa kane ka kem shipai, bad kyntu ruh ïa ka sorkar ban leit buh ïa kane ka kem shipai ha ka jaka kaba ki briew ka jylla ki donkam ïa ka jingïada. Hadien ba na liang jong ngi kum ka Hynñiewtrep Youth Council, ngi la ïakynduh ba na liang jong ka government ka don ka jingthmu ban buh ïa ka kem shipai hapoh ki jaka ki duli kiba hap hapoh ka Western Ri Bhoi jong ngi, kum ka jaka ki don saw tylli ki shnong tu kum ka Umpyrtha, ka Mawskeilum, ka Umkynsir, ka Umsohbar, kumta ter ter. Te na liang jong ngi kum ka Hynñiewtrep Youth Council, ngi la pynlong ka jingïalang ryngkat bad ki riew rangbah, ki nongïalam shnong, ki rangbah shnong kiba don hapoh jong katu ka jaka. Bad ha katu ka sngi la pynlong ka jingïalang hapoh Umpyrtha ha ka 30 tarik, kumba la ïa jong president la batai, ba kata ka rai kaba ngi shim ha katu ka long ba ngi la shim ïa ka rai, ba kata ka rai ka long ba ngim shah da lei lei ruh, ba ngi pyrshah jur ïa ka sorkar ba ka don jingthmu ban buh ïa ka kem shipai hapoh ka jaka jong ngi. Phi ba kaei ka jingjia ha kiwei ki jaka ka la jia ba lada kane ka kem shipai ka don hapoh ka jaka jong ngi. Nga shu kwah buh ka jingkylli ïa ka sorkar, balei ba kan donkam ban buh ïa ka kem shipai hapoh ka jaka jong ngi, kaba long ka jaka kaba ngi la ïa shongsuk shongsaiñ kat haduh kine ki sngi? Balei ka sorkar kam buh ïa ka kem shipai sha ka jaka ba ka dei ban buh, sha ka jaka kaba hap khappud, kiba don ka jingkajia kiba na ka por sha ka por ka ïa jia, na ka por sha ka por ba ki paidbah ki jong ngi, khamtam ki paradoh ki parasnam jong ngi, ki shah pyndik ha kiwei pat ki jaitbynriew? Te na liang jong nga nga shu ong ba ka sorkar ka dei ban peit sha kum kita ki jaka, ym dei ban wan ban buh sha kata ka jaka jong ngi kaba don, kaba ngi dang ïa shongsuk shongsaiñ kat ba ki sngi. Te nga shu kwah ban ong ba lada kane ka government ka don jingthmu ban buh ïa kane da ka bor, na liang jong ngi kum Hynñiewtrep Youth Council da lei lei ngim shah, bad ngi dang ïa buh ding ruh ïa kane ba ka jingthmu jong ka sorkar ngin ym lad da lei ruh. Bad ha kajuh ka por ruh ka message ka jong nga ka long sha ki paradoh ki parasnam, ki para nongïalam seng bhalang kiba don hapoh jong ka Bri Hynñiewtrep, bad khamtam ïa kiba don hapoh jong ka them Western Ri Bhoi jong ngi, ka long ba nga kyrpad ïa ki ba ngin ïatreilang ba ngim shah da lei ruh ba ka government kan buh ïa kane ka kem shipai hapoh ka jaka jong ngi. Bad na liang jong ki riew rangbah, ki rangbah shnong ha ka sngi la shim ïa ka rai ba ki la ai ka jingkyrshan kaba pura ïa ngi kum ka Hynñiewtrep Youth Council ba ngin pyrshah bad ngin ïai budit, bad nangne shakhmat na liang jong ka Hynñiewtrep Youth Council nga sngewbha ban ong ba hapoh kine ki sngi ngin buh ka jingïakynduh ïa u CEM, ïa ka Deputy Commissioner, ïa ki nongmihkhmat jong ngi hapoh jong ka dong Ri Bhoi baroh kawei, san tylli ki, san ki nongmihkhmat, ka mut san tylli ki constituency, ngin buh ka jingthoh sha ki ruh ba ngin kyrpad ïa ki ruh ba kin sngewbha ban ïatreilang ryngkat ngi, khamtam na ka bynta ka jingbit jingbha jong ka dong jong ngi baroh kawei. Hadien ba ngi leh jingtip ba la don ruh ki briew kiba wan ban ïasngewthuh lane ban wan ban pan ïa ka jingkyrshan ïa ngi na ka hak ïa ka kynhun ka jong ngi haba ïadei bad ka jingthmu jong ka sorkar ban buh ïa ka len BSF hapoh ka dong Ri Bhoi Sepngi jong ngi kaba dang hap hapoh u pud u sam jong ki saw tylli ki shnong kiba kynthup hapoh ka shnong Mawskeilum bad ka Mawskeithem, ka Umïong, ka Umsohbar bad ki Umkynsir. Ba katkum ka jingïoh jingtip jong ngi ba ïa kane ka len BSF kaba la thmu ban buh ha katei ka jaka kaba dei haduh 300 akar. Te hadien ba ngi la ïoh jingtip katto katne ngi na ka liang ka seng ngi la shim ïa ka sienjam ba ha ka ngi la ïoh ban ïalum ban ïalang bad ki rangbah shnong, ki secretary jong ki shnong lem bad ka executive committee jong kitei ki 45 tylli ki shnong hapoh ka hall dorbar jong ka Mawskeithem. Ngi la shim ïa ka rai hadien ba ngi la ïasyllok bad kiwei ki riew rangbah jong ka shnong bad khamtam ïa ki nongïalam shnong, naduh u rangbah shnong, secretary jong ki shnong, ba ka la don shisha ba bad ki ruh ki la pynshai bad ki la pynshisha ba ka don kum katei ka bynta ba na ka liang jong katto katne ki riew rangbah jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi ha katei ka ria ba ki la wan bad ki la leit ruh ban pynsngewthuh bad ki la pyrshang ban pan ka jingkyrshan ban ïoh lane ban ai ïa kata ka NOC na ka bynta ban buh ïa katei ka len BSF, kem BSF ha katei ka area jong katei ka shnong. Te ha kane ka por ngi na ka liang ka Hynñiewtrep Youth Council ngi sngew ban pyrshah jur katkum ka rai kaba ngi la shim ryngkat bad kitei ki riew rangbah jong kitei ki 45 tylli ki shnong ha katei ka sngi. Te ngi sngew ruh ba na ka liang ka seng ngin ym shong khlieh kti, ngin pyrshang ban ïatreilang ryngkat bad kitei ki dorbar shnong kiba don ha katei ka area ba ngin shim ïa ka sienjam nangne shakhmat ba ngin ym ailad lada ka sorkar ka thmu ban buh ïa kitei ki jaka hapoh katei ka area jong kitei ki shnong ki jong ngi. Te na ka liang ka jong ngi, ngi hot kit hot dang, ngi pyrshah jur bad ngim kwah ruh da lei lei ba na ka liang ka office jong katei ka BSF kan don ha kine ki area ka jong ngi hapoh ka shnong ka thaw ka jong ngi kaba hap hapoh ka them Ri Bhoi Sepngi ka jong ngi. Namar ba ngi ïohi ha kine ki khyndiat sngi kiba leit ba lada kine ki office treikam jong kine ki shipai, la ka dei jong kiwei kiwei ki shipai, ki tnat jong ki shipai kin wan, ngi ïohi ba kum ka jingjia na ka por sha ka por ka don ka jingshongtieng shongsmit shongsir ïa ki paidbah nongshong shnong jong ngi. Te ngi sngew ba shuwa ba ka por kan ym jia kum kita hapoh ka ïa ki khun ki hajar jong ki khun Ri Bhoi Sepngi ki jong ngi, ngi na ka liang ka Hynñiewtrep Youth Council ngi kloi ki la mih shakhmat ban pyrshah ba ngin ym ailad. Hadien ba ngi la ïoh ban ïashong ban ïatai sani ha ryngkat bad ki nongïalam shnong kiba dang hap hapoh katei ka area. Te ngi na ka liang ka seng hadien ba ngi la shim ïa ka sienjam ba ngin pyrshah jur ïa kane ka jingthmu jong ka sorkar ban buh ïa kane ka ktem BSF ha katei ka area. Ngi buh ruh ka jingkylli hato ba balei ka sorkar jylla ka jong ngi kam lah ban buh ïa ka office khamtam ka outpost lane ki police station ban ai ka jingïada kaba kyrpang ïa ki khun ki hajar ka jong ka Bri u Hynñiewtrep kiba shong kiba sah hapoh border area. Kumba long mynta, ngi na ka liang ka Hynñiewtrep Youth Council, ha jaka ba kin, ngin pyrshah jur ha jaka ba kin buh ban thmu ïa ka len shipai, hynrei ngi kyntu ba ki dei ban pyrshang ban buh kum ki outpost ha ki border area ka jong ngi, khnang ba ngin ïoh ïa ka shongsuk ka shongsuk. Ba lada ki buh ïa kane ka len shipai, ka len BSF hapoh ka them Ri Bhoi Sepngi ki jong ngi, ka jingduhnong kaba khraw, ka jingshongtieng shongsmit kaba hakhmat kan ap ïa ngi. Te dei namar kata ka daw ngi sngew ban pynpaw sha ka sorkar ba ki dei ban sngap ïa ka sur ka jong ngi u paidbah nongshong shnong u hap hapoh u pud u sam jong ka Ri Bhoi Sepngi ka jong ngi.